jing im jong ka jingkala ka bamut shisha ka don kam yaki kat tu kat ni ki jing don kam ni ya kata hadu hang ta men ka ni kata yo ti ban im ya ka jing im ka ba jok persha yaki jing pen shoi bat ki jing ya le ni dei ban kan mau ba u jisu ha ka basdang jong ka ministry u yalap ningkong bangin kala ka bamut klem ong le ka ni le ka te ong kala ka bamut Matius sao lenong de kot kat nyo nado kata ka poru Jesus dang banyalap to kalaka bamut na baka hima ki beneng kalanang jan pi kani ka hima ki beneng kadawaya baro bakin kalaka bamut u Jesus hakapor ba uwan chini sa slapor tayo klem ong kalaka bamut na marngan kabalang kala jan wan hakata kapor patdan balang wali sutu bakla mo Numario don bapinhikay pipin nget bit bah kapor Jisu la don kabalang de indah habau Jisu la jan kut ke ministry ke jong wala dep yalap la license tam usaong ngantei yakabalang uklem pat ong ngaladep tei yakabalang ong ngan pat pitip utei kanu kapor ha utei yakabalang mau da ka jing IT no yala di halor ka ding na tangba hakata ka por bo ang tei ya ka balang katu ka jingyap ka chung uha ka dingna kalbari ka long kumalong mentai ka worship center jingi upper slong dang si ya ki nongrim ya ki foundation hapor ba si ya ka dingna long kumbas si pa ya jayu kasaying kenrem ka balang deh duan lawan ka ski pentecost abaw man si bakho wan hiar kum ki plia ding ki thli ding halor ka kle jing yue bi yue ni tek shispa ar pongot ki bedon kata ka kamraning hakata ka por kaya ka balang te ka balang ki sing ki por ki jong Jesus Christ kam patdon udang jale bantei ya ka udang sedang bantei ya ka te haka por bo wan ma ong ngawan ra ya ka hima pi haba usim wan ka hima ka wan u Jesus Christ udah usim haka por bo wan ma ka hima ka wan kadon ba ka jingya per ka ba pla ka ba kla hapeng ka balang bat kahima pide ban shai ba ka ni kahima kan wan nabneng shakndo bat ka balang pat kan kiu nakndo shabneng ban kla long ke Jerusalem ka batmai tang ba ka balang kam dei ke Jerusalem ka batmai ka dei shibenta kam dei lut don pi ki bahikai ki ba ong ba kanong let kurim ka jong ukris de ka balang kanong let kurim ka de ka balang bat paro ki banget how blay wem kata ka de kanong let kurim ka kerteng jong ka de ka Jerusalem ka patama kini ki jing hikai ki bakam juat ki bakam egin se poi jata hadian ka we pat ka por ndai la du blay re yamanta snotho ya kani ba ka por bo Jisu wanra ya kata ka hima ka jong ude ka hima ka bakentang ka de ka hima ka bakhoj ba na mar kata ka daw ka dawa ba haba pikwa menjadan bentah kata ka hima pidei ben yo amat ya ka jing ka arsin pidei ban long ki balak la ka bamot haka klip mat hi ba pi kala ka bamut kahima ka wan na pi ong to kala ka bamut to ngina phai biang sang to ka khot ong kum no pet phang tu ong Matius sao khat nyo nado ka ta ka poru Jesus dang ban yalap to kala ka bamut naba kahima ki beneng kalanang jan kamumut ka hakalinti Handrai hadian kat tu kat ni por pat u plasai kata ka gospel u Lukas kalau nong kat nyo de kot outway nabaka hima u blay ka happy kalawan karung hey haki balakla ka bamut skam hamo pikla ka bamut ka hima ka rung apo jong pi kai kum no ka hima ka rung apo jong pi ba pi pidiang yaus im jong ka haka klip mat bah pipidiang yaus im jongka ka sorkar jong unius im ka balong ka dur jong ka hima ka hapi anda piladep ya kata sengap hamo anda ka hima kala poi hapi menta pipilong sibenta kamet ukris ka balang ka hima ka rung hapi pipat pilong kamet ukris haka balang yas ko kadi ban long na kumnikin
Kylla ka bamut pi pediang usiem wan ra ka hima ka rung apo jong pi marsen rung ka hima apo jong pi pilong kamet ukris pilong sibenta ba ukris syai kani baro ka kren syai bah ka klip mat ba Kylla ka bamut hi pimat ya ka jing karsin ba ya ka men sim jong pi la tau tmai la sandur tmai kalong ka balakat mai u jisu krenchai ka gospel yonas kalong ka balai de cotton riu ka do ka kha ya ka bakinja do hanrei u mensim u kha ya u bakinja mensim tang ba ka jing im ka batmai kam kut tang ka jing khar sen ya pi namar dang don ki wei pat ki benta jong ka jing sandur u blai yangi ka badawa bangin pediang bat bangi dei banda yat lengba pi ka jing Kylla ka bamut ka dei ka jingja ka baja tang sisen ka jing im ka jong ubreu judan ubreu ob Kylla ka bamut mentakasni kala sai Kylla shu lali phai biang na dep lasisni Kylla ka bamut sakawi kasni utau dubi utau dei ubam don lakam ya ka jing mu perkhat ka jong kata ka diki kelung kan gibadang je kumizik empat semutu Sipang bange ban bam sa arpang mbang syu ban bam namar kata wat ajing seng rung ya pentian bam ya ibale namar ba empat syai empat bed henre ndah balasan ngida tip ya kapor wat ka kapor ka tip ya kapor hakan kapor bahkan kenru bahkan kerhu hakan kapor bahkan jere bahkan hun kumjoro ka bahkan jaman se anda haba pila Kylla ka bamut kadai ka jingja ka baja tang sisen ka jingim karsin ni pi tang sisen non ba ong la khar phosin pi hakka klip mat ba karsin ni pi ka bamut dan ka jingyap don ka jingyap katu ka jingyap kadai ka jingyap jung riu rim ubodan po pi uboju bu aj uboju tanglang uboju tlasi uboju tok uboju to uboju lorni barok gitu ki jinglong ki besar kai haka klip mat hi bala kharsin ulong tmai to kharsin kade ka jingja ka baja tang sisin re hadin kata don pats ki wei ki benta ki badon kam ki don pats ki wei pi por bala kha ya pi kini ka protai hai mei pa jo pi mi blut hospital na hayeng mo la de mi ki o ton de la kha la de kha ka mai don situ ka mai bam plang ha ani marsin dep kaki pensum ngledep nang ta ki pensop penspan ngledep nang ta kisa ai bun ai dot ai bam nda dep nang ta kisa kuku kaka sepentia kapor sepenki kapor sepensum biang tenamar kata jayu dan kata kajing pensan penrang ba yo niu bedang rit dan kam ke kabam ro dan kam katiar ro dan kam kasumar suker dan kam ha kayalam kai ru ting ting dan kam ledet nang ta ngipin yalam sya kijing pen kentang ski ke barhot ngile gitu kumju ru ya nga ya pi anda baladep kha arsin bat ngiledep anda Kylla ka bamut Shisha nga kermen hang ne babaro pi dei ke bala Kylla ka bamut bat ke bala kharsin dadam pat dep kakloi balai namar kha tang sisen yap arsen kha arsen yap tang sisen snap khasien ke beningkong khai mei pi penpun ipa khai mei handre ka ne ka sin penpun men sem ba khoi kum ba penpun yo jisu kha pat hiru dau men sem kham syu hakado andre hakabakan jaman sem bat kha yapi men sem ubatamai anda baladep kha menta penbet ya kalanti ya cho ka jingim ka jongpi kidon kattu kat ni ke ki ba pi de ban ya ling ba ka jingim cho ka jing khar sen ka batamai ka baningkong ka jingkla ka bamut Shisha kan dawa bapidei ban IT no yalade haka jingpen baptis ka bapengam haka lada 4 pen baptis haka ka bamut pilendet ya ka Bible syai bhakata pilendet ya ka Bible anda ba pilakha arsin
Den pensum te pi. Ha ka do ro pensum pi. Lenam pensum pi ti emergency. Ha? Taka snam sirinjing, taka ksut sirinjing, taka pep sirinjing, you. Tu khulung pasma. Den rei, wesi sin na pensum pensat, kisilek ki matron, ki nurse. Kilek tu ki bai ki khot ki. Ki pensum ki pensat pen khoi. Ledap sa sop sa span. Kum joru habala khaya pi karsin ya pi, pengam ya pi ko. Kum balale yu Jisu le ro ya pi. Kaba pengam haka sengap sya kamut iyo. Mdei kaba ai kerteng ya pi. Hang ne kadai kasabut lani ka jing pen benar. Kani kasabut kani kasaki klip mat ba pilek pen baptis ya ladi ya pi. La sabut ban pen benar ba pila ya long ka way united but lau nong pen with your savior. Ha ka jutang jong ka jing sya yap jong ka jing tep bat jong ka jing mi pat na ki bayap. Ha ka por ba pen baptis ya pi le yakini na ka benta kata. Bet mo wan pen baptis wan hiar la yang ka pengam kena ke jing yap na ke jing long jing im ka berim yes ngo barok ka berim la yap lut tap yu penmi pat yu kani ke jutang ka bau ya dan uni bat uken rat jong o Jesus Christ ka Bible ka jong pi ruit lang yakit ruit dak igini ka Bible jong pi Shiti Paul kinong Rome kalanong kaban reo kadakot lai hadu an reo lenong reo hato pimtip bahabala pen baptis yangi hau Christ Jesu la pen baptis yangi haka jing yap jong let's go Henry habala pen baptis ya pi ngi pen baptis ya pi haka jing yap kajing syayap kajong Jesus Christ halor ka ding na nang ta ka ong kumno kani ka sitiu Paul kinong room kunong benreo ka ong kumta la tep yangi dakajing pen baptis bat ka jing yap jong knang ba kumbala pen mipat ya Chris naka jing yap da ka bor ka buram ukpa kumta ru ngila ban kajing bat mai skam hai te kikintin kumta ru ngila ban kajing ka batmai belai babun ki beri kemla ban kajing ka batmai kadau kalong bengyele ban persang hidalade bon sin pinda persang hidalade jayu mika LML le menle acting but bon sin kadai kaba ni syuak enda haba pi1 kan la trei gitu ka kabasyu ak gitu ni khat de kaktin pareng de kaktin philosophy haka psychology ni ong behavioral adjustment kabasyu le da kabasyu adjust tena mar ba pimla ban le hi dalade ka jing pen baptis ka wanra api ya ka bor ba pila ban ya ka jing ka batmai haka klip mat ba pengam ya pi pen pau sya ka pertai bau tiu Jisu uba syayap yang ka ding na mdei tang mas hong nget menta urung hapo janga bat menta haka por ba pengam yang ka to nga plas ka pertai bau hapo janga ban amar bau hapo janga menta ngalaken ban dau ya ka jing ka batmai nang tau polo ong susu kumno hakatoga sichi ka jong uskinong room kalau nong ban rewang tina mar ngila long ka way bat ha ka jing yap ka jong kum tangin ya long ka way bat ha ka jing mi pat ka ba kum ka jong bat ngitip ba ka jing long barim jongi la sanar tnano badu Chris knang ba an penjat no ya ka bor jong ka jing long pop jongi ba dangin long shu kim rao jong ka pop
nginam long syuk kim rau jang kapop pil chulong Kristan dan pedeng jang piang ni ki bala long Kristan na du bala khai pi hayeng Kristan khai pi hayeng Kristan la penlek jeseng pi nadu ba pinang banyachi nang tajayu man la si pen hikaya pi bandwai ban spell ya ka Bible handai ski kat ba pinan nang san pilan nang yaj bat pilan nang kelalong kim rau jang kapop handai kamut ayu pimpat yok mat ya kejing kelah kabamut te pidang imhi ubriu uberim bada kata kejinglong kabarim kejong pipi de kim rau jang kapop handai ka sngihi ba pipi le yok mat ya kejing penbaptis jong kejing pengam piyo e kabor kabapla kade ka dak kabau blay mentau trei po jong pi bat piru pi pidiang ye uba on trei po jong pi kejing im kabala kla kabamut shisha kanang nut ban yok lut ya barok kabau kris udan ban yangi ban ngenum hun satya bandang sa ko mangi julong menchua kibadang ngorem kibadang ngopop kibadang ngokrohi kibadang ngotlot kibadang dukai bat kum ta ter namar nang sensarhi kapop yangi ngidang longhi kimrau jong kapop ong opsel po handai ka sngihi bala sanar tnano e kapop ko jangi ba Jesus Christ kumo ang opsel Paul la sanar na yang badu Chris kabamot utu breu berim ulayap mentau niu beim udeu betmai uni dan shu apa kajing sensyar jong kapop hato nang sensyar hi kapop yangi ngila kelalong ki ba kam krau ki nong job how Christ Jesus more than conquerors in Christ Jesus Paul ban shu hakani ka ju hi ka lenong ka ban riu city jong uski nong prom ka de khat ka ba khat arbat ka ba khat lai padu ong wat sha shu ba ka pop kandang sensar ki met ki jong pi dak ka ba pen ngap ki pi ki jing kwa brai jong ka jing long ba rim jong pi pem dei shu ban nang pendem ya ka ka benta jong pi ha ki jing tmu bamman pen ban pi dei ban IT yele di haublei kum kita ke balalat na ka jing yap syaka jing im bat ki ba pendem hau yala ka jing im paro kawe bangin long no ki atiar jong ka hok instruments of righteousness pin long no ki ba ublay open don kam ya pi ba pi pin saki shkiwe pim la shu man chu le man le pi long tamai pi long don bor pi long ratba hak jing ya lenti jong ka jing im ka ba kan jam sem ka jong pi ngi ki badon haka jinglong jing im ka batmai ngi kloi ban yalap kumni ngi kloi ban saki kumni namar belai ndai ma ngi ki bale de Chris badon po jongi de man sim ba kho ju ba ki po jongi u bale ya kane ka banta baro amen pi ka jing im ka bala kla ka ba muchisha ka de ka jing im ka bam ki kindiat ru haba ya tungko lani ya kendo bat ka pop namar pim im shu dalade penban u Chris how bala pen baptis ya pi u im da ka borba jong u hapo jong pi dai na ka daw baka jing pen baptis ka wan marmar hadin ka jing kala ka bamut kidon ki balang jong ki breu hakaba marsndep kala ka bamut hi u pastor la ne u basam jong to ka balang u elder jong to ka balang undai ben wat kya gitu ki breu wat ong ya pen kren ka jing pen baptis kidon ki balang ki ba man ka sandi pen baptis man ka sandi arne langot sauna sangot riuna chpongot pen baptis be namaram dei ban pen slam piu breu ba yap la dep yap de ban tep yu badu breu ba impat uniu bla nang sudep kha de ban pen sum yu ka jing pen baptis ka le kata yu bunang sukha de ban sei no nang sakut sa ka kpo jang ka kemi tu unyap tu khulung ti namar kata kadaw mar sendep hi kejing kelaka bamut mar kadai bandon kejing pen baptis bat kadai tang na kabenta kitu kibala ban sngotu ka ka pop bat ka ka hok handrai ka snihi haka snihi bo bre ulakot kalong renjeng ban sngotu sapang ka hok ka pop bat kejing bisyar uni ubreu uklalong ubreu o bala IT lut yalade
ban im kat bakom ka ktien ba im jong uplay nyelek kai shute nomor kat ba pinang nyelek kai pang ka jing pin baptis kamut pinang nyelek kai ba jisu kai gini ka bangamut ban ong yapi pimla man nyelek kai bat kinisan blay ki ba ubu ka bible haka klip man hi ba pi pilas kong tu la day ban kelak pamut pi akan pediang no Jesus Christ pikar sin marsen dep nang to wat hun da leiru ai bakan dat buat kata ka jing pen ki ka jing pen smek ba dana po jong pi ba pi day ban yo mat ya ka jing kar sin wat be ka jing kar sin wat le di na ya ting buram breu na mar ka bakut pido banting ya ka buram mo play ai ti be ngati bon na pi hang ni steng siliang he pimpat dep yo mat ya ka jing pen baptis ka jing pen ngam the baptism of water of immersion pi don kaman le ya kani namar da ka ba le kumta pi lat siliang kani kan pelong baka jingetip lem ka ba khot kan tnam khla hapo jong kitu ke ba mat ya ka ding hapo ka jong ka jing pen baptis man la ka por bangalit pen baptis ki brio ko wa Jordan ngaju ong ki pia sngowi ka ding hapo ka ki ong hoy man ka por bingi pen baptis hang niru ki brio ki sngowi ka jing khlut ka badana ka amde ka jing khlut jong ka jing khlut hapo ka donot kai gitu ka jingetip lem ka ba khot holy conscience kai ka tapi ong ningkong Petros lenong lai the khot arpuwe ngam ju hi kai ka bam don ka Bible barok na ka Bible ningkong Petros lenong lai the khot arpuwe ka jong ka jing pen baptis ka pen im ye pi da ka basat ka pop na ka met jong pi hanrei da ka balam ye pi hakmat ublei ukpa da ka jing tip lem ka ba khot namar ka bor ka jing mi pat utrai Jesu pi hapor bu utrai Jesu umi na ka jing tip dan ka bor bat kani ka bor ka pen khot ye pi kani ka bor ka pen shat khot ye pi ka pelong ye pi ba pi pin yo man sim ba pi pin trei man tai ka ba bahatam ba pi pin le ke ka ba mayan ka ba kerpang na ka benta ka buram ka jong play don kam ya ka jing pen baptis ka jing pen baptis ka de pi play ka bor ka jong play hapo jong pi ba ki wei kin yo ya kan ka bor pile ya ka amban sat ya ka pop pimya ngo mentan ngapin pulisyo ngan puli biang ningkong Petros kalenong ka ba lai ka khot arpuwe ka ka jing pen baptis ka pen mep da ka ba sat ya ki pop jong pi na ka met jong pi handrei da ka ba lam ya pi hakmat ublei ukpa da ka jing ya tiplem ka ba khut namar ka bor ka jing mi pat utrai Jesu ka jing pen baptis ka yalam ya pi hakmat jong ublei ukpa but pi yo ya ka jing ya tiplem ka ba khut ka holy conscience namar ka de ka bor ka resurrection power ka jong Jesus Christ ka tre po jong pi mde syo ka bor jong ka prophet mde ka bor jong ka nyam kam de ka bor jong pastor jong pi kam de ka bor jong kinong yalap ka de ka bor jong ka jing mi pat utrai Jesu limda kam ta balai dan kam da pen mi pat utrai Jesu lepen mi pat yo namar dan ka bor pen baptis pan bandon pen baptis pen ngam ya pi ka ba har pat ka ba pidei ben le hadin bala kla ka ba mot shisha ka dei ka jingkla hadin jo ka jingkla ka ba mot ka ba shisha pen lam ya pi de ublei wan ya lam ya pi ba pen rung pat sa ka wei ka jing pen baptis kana tlik jing pen baptis sa ka wei pat kani ka dei ka jing pen baptis umen se ma khot ban imno hapo ka jing pen sle ka ba trei phala ya pi ban sandur bat ban pen kentang khot ya ka met ja ka donot jong pi halakas ngi kani ka jing im ka ba tnam da ka ding revival man lakas ngi bat pim da don kam ban hap up da ka jing yalap ki wei lani ka jing seng revival ban im ka jing im ka ba plo naka bentau kan rat pi don ya ka revival ding na po jong pi pilong man ka sngi ki ba shitrem ka bor jong ka pang ka khro ka do jat ka jing im ka jong pi bale namar de uplay ubale kamba ka long krenyeng jong ka jing im ka jong pi im naka bentau ni uplay wa im ki kam ki apostol ko nong ka ba ar
Kada khot lai hado san ka ong kumno. Ken san lawan ka jing sawan na beneng. Kum ka jing kerho ka eryong ba. Bat ka ladap. Ya kata ka yeng barok kaway. Hakabaki ki adon. Nang ta ikum kitlit ding. Kilawan hiar ha iway pa iway na ki. Lapandap ya ki barok daw man siyem bakod. Bat kila sedang ban kren telit ya ki way pat ki jat kitin. Kat ka ba uman siyem o pala ya ki ban kren. Kani kadai kata ka jing penbaptis. Kabada uman siyem bakod. Puli ki kam ki apostol. Lada pimnyat yang puli ki kam ki apostol. Bara ki kam ki apostol pinyo ihang to. Bana kapor ki brio nda haba kila pediang yo Jesus Christ kila pen yo ka jing penbaptis ka jing pengam. Ki kam ki apostol ru. Kalenong ka ba ar. Marsendep hi kane bawan uman siyem bakod. O yalak o Petros. Shetrhem. Lai hajar ngot ki IT yeladi. Marsendep IT. Ki don kita ki jaka bagi ki jiu ki shit let. Ban let ban sat kti sat kejat ki khot ki mikve ki holy baths ki don ki totally mardo spa haswabu unrung hi ka temple u hap day ban let ban sat kti sat kejat hado man tamen ne ki let ban duai tang ha ka to ko wailing wall ru ki let ban sat kti ka don ka jakah ka baki ki sat kti ti ha kita ki mikve lai hajar ngot lepen baptis ha kata kasngi marsendep ya kata kajing pen baptis kini ki brio ki so man siya makho ya pojam ki nakapor sa kapor kini ki yo siya kajing pen baptis kabada kading pladep ya ka pen sa yo sa kading kani kalong kajing pen baptis kabada man siya makho o man siya makho ubawan hiar on pen pahaw ya ka bor ki iktiar ka jo kajing pen baptis kabau Jisu la yo na Yohanes nong penbaptis kadai ka jing penbaptis hadin ka jing kala ka bamut hanre ka jing penbaptis ka baki ki yo hakikam ki apostol nong ka baar haka kamra ka bahaneng kadai ka jing penbaptis ka badaw mun se makot ka jing penbaptis ka badaka ding kabala ya tulupa daw Yohanes nong penbaptis bau Jisu unle hakibangit baro pisem ni ka gospel Lukas lenong ka balay khot kanrio Bon ki priu, ki bam yomat shisha. Ya ka jingkala ka bamut. Kin ting kin hers ngiu. Ya ka bakum kan ka jing tray borba oblay. But kin kiar lai lum lai wa. Nakani da ka jing bam nget ki jongki. Kim kwai kan ka jing pen baptis ka badaka ding. Kim kwai kan ka jing krentli. Tu oblay unle kum no bat pi. Ba pi shikwa tang shishit pim kwa lut. Piwan jing eseng tang filabo kendon lupa atrai ngam kwa kata penbaptis rum tre penbaptis ding leti woblay tiga bakut je pi hablet penbaptis je pi dekat ding beji kan hey hadu jog tekan kan pimla banyale kumta bat ka perthei pimla banyale ya kata haka bakan jado bat pimla ru banle ya kata kam tam lele ka bakan jaman sem u Jesus Christ I lut je pi bat pi don kaman yo lut Henry no betemu bandon ke jingye day kaba marmet bat kaba shisha baru blay undang angnot ban priang ya kani ke jing pensle balai lemar kani ka bor kani ke day ke kaba la deposit do men sim bakut kadai kumba ka ki khot ya ka down payment bona people juli teaching tiet installment day EMI Don ba IMI pila da pim dan down payment. Te umen sema ko ya por bo pensle pi onga de ka down payment jong ka beneng li. Ka beneng kan sawan kamadin. Tan re yamanta mar pa kampat dan ka beneng me manang ema ka do ngam I deposit yame down payment yame da ka jik pensle. Amen. Pajuya sung ta jing hikai. Ta ken. Slap kan ka jing shisha ka de na ka Bible. Tu Jisu tiptik na ba kisan rancang klemma hi kinamla kerda ya ka jingya kha ka jingem ka ban sakhi hapren ka purthai ka bakriang mutla utip ha ya kane kumta udah kentu udah hukum ya ki baki day ban yai up ha Jerusalem tat ado ban depan ko bor ya ki naneng wong bale basta hi up uklamong kan nuski ki up bakat baki dang up ki sha jing kat baki dang up ki duai Ki aplang ta baro akata ka kamrahane.
Utip de balada ki persanghi dalade da ka bor lade kin hap. Namar tahu ong hakikam ki apostol kalenong ka beningkong da khot ka bapra. Andau man sema khoj unwana pi an pendapya pi da ka bor. Bat pinlong ki sakhi jonga ha Jerusalem ha barok ka Judea bat Samaria bat syaduk ka bakut jong ka pertai. Syaduk ka bakut jong ka pertai. Lada kita ke bala syahikai how Jesus Christ jen hado lais nem kenti kidang don kam ya ka boro men sim bakut kat no tam lei mangi ke badang dei bandang yo jing hikai man la ka sinjam ngi don kam man yo men sim bakut nomor lada filalet puli theology filalet ban puli ki Bible school ki jong pi handre lada umpen sle human sim bakut umpois national Kato ba pipi pule ka Bible study, kato ba pipi pule ki Bible school ki theology ki jong pi. Kan yarap ya pi tang ba pipi yo ya ka jing tip information, knowledge. Hanre hi ban pendon kam da ka jing start ka mamayan blay wisdom, pi don kam ya ka jing pensle uman se makoi. Wat kan tat uman se makoi. La pak nang ya u do blay pa. Haka mon ka jong u Jesus Christ ba ngingen yo ban long ke breu ke bala pensle. Kristan ka mo diyo. Christ. Kabawan na kaktin Greek Christos. Kabawan na kaktin Hebrew Mashiach. Kabamot ubalapen sle. Christos ubalapen sle. Ubalate umpnyang halor jango. Ti u Kristan la ni a Christian uday uba im hapo kajing pensle. Talada piting jing pensle wat kot nti Kristan. Kabalay. Ka jingkla ka bamut Shisha kan klang ding linter tang lada don ding tang ne renga bekenjaman sim bakan rehem kini bendon ki ding tang kini bendon ka renga penar sula ka tepai ka stop te lada lalut gas pila yu pishima gitar piruai Pim ruai, pim say gitar, pim le worship. Pila banduai you play try pin inga kalanti dengan poi gloy bah, suk bah, saw nong degas. Saya ni, ngakren hai kanar sula sengap bahasa ni. Kanar sula, lada amdon renga, wat lai tay di dang don itu bedang sa, tang sipang ilale ploy. Ila longkum kasnyo jong ubala prapotam. Le ploy. Jasan na bahado pi bat ka ktiru kam khluch kana sulabalay lalud ayu renga lalud ayu kabor ban pen me kading nda habala lut ka gas kato ka stop tang spor fin bat ka ktiru nei leisyo balay namar bam don syo kabor pi don kaman yo e kabor kum ta ka bakin jaman semru pi wat ya kani kabor ya kita ka jingput kabor ka bakin jaman sem bakan rahem Ladangi kwa ban perkat ban pelejing buat ya ki baken jablay bat ki bakentang ki bakoi don kam banda besar ya ka jingmut changi da ki bawan na ublay namar da ka bor la dehi di ki jing persang ka jangi bat da ka jing hikai jang ka niam lani jang ka pertai ngin syaren ngin kolon no tang sipor Apostol Paul uto haka shiti jong uski nong room kalenong ka bakat haka de khot ningkong bat aru ong to IT no yala de sha ublay kom ka jinknya ka ba im ka ba kentang bat ka ba pen sngov ha ya u kani kalong ka jing mani bashisha bat ka batlem ka jongpi yaw ne ublay to wat pen srim yala de bat ki rukom jong ne ka pertai henry to long ki bala kladur Daga ba pentmai ya ka jingmut jing perkat jongpi te pen la ban bishar bat ban yo diang ya ka mon ka jong oblay ka ei kata ka ba pen sngoba yau bat ka ba janai haswa ba unlay paino shaw blay shaw kpa sa bening u jisu da duai shemen sim na kabanta la ki senran ki jong u na kabanta ki riu ngek baro ke bala yo amat ka jingkha arsin ha ka jingim ke jongki bau kpa onda yai pen kentang ban ai bor ya ki pi ka jing pen kentang karsin la ong fin do ne ka tang shisin ndala khai ti khoni la mlong ibasnai ni bedon bor ka shong ke ha ka bok mp kam shong ho lombok ka shong ha ka jing pela ban besar
ban peja, ban pen kubor, ban pen syak pen klan, ban ya ka kilomet, ya ka rest, ya ka jing tia, ya ka jing tia thai ka babyang, titi klung insan in he. Ngile kum ta, ini ki konret ki jongi. Ngim ya ki dalade. Tikum juru, ha ka jing long jing im ka bakin jaman sem. Ha ka clip mat ibi pili yo, ma ka jing kar sem. Ngim ya pi to. Namar kata ka church ka don. Namar kata ki nong sharai ya pi ki don. Ban besar ya pi. Bat ka waina ka jing besar ka ba bahatam ka ba ngingi ya pi. Ka de ka jing besar. Jong ka ketin ka ba emu blay. Hang ta don renga. Hang ta don ding kang. Ban pen rehem ni ka to ka ding. Ka ba di ban klang apo ka do nut. Apo ka tepe jong ka do nut ka men sem ka jong pi. Ong amen. Ka ni ka stop ka jong pi. Ka di ban rehem na ka ta ka ding. Ka ding jong ka revival. Kani ka ding piyo ni ka ding jong ka revival ka ba piyo na ka jing pen baptist ding ka jong umen sem ka ho jabi. So tu na em. Tang ba kani ka ding ka wan kam no na mar bladep pen ngam ya pi ko. Ladep pen ngam ya pi ko. Ladep pen khoi pen kentang ya pi. Mentan la say ya pi sabar, mentan piyo ka jing pen slek umen sem ka ho. Klang ka to ka ding rem. Mentai ka to ka ding ka ba mo diu. Nakapor sa kapor na hab de ban tap ding, tap renga, tap gas, tap petrol, tap kerosin, bahkan rehem. Bahkan rehem. Tiada ka klip mat bala Khasi ya pi, katang sisin, handrai pen kentang ya pi pat, man ka klip mat. Ong ya kata bat ngar ka ketin kasi ong pen kentang. Pi ka jing pen kentang kalong man ka klip mat. Bat nano pa pen kentang ya pi. Dan kibri ki ong umen sim bakhoy, dan kibri ki ong u Jisu. Handrai u Jisu hikay yang i badai kupa wa pen kentang. Sanctification comes from God. Umen sem bakhoy wai bor ya pi, usandor ya pi, utau thamai ka jing im ka jong pi, unang pen kop bor ya pi. Handrai ka jing pen kentang ka wan no kupa. Ka bamut ka jing nang tau thamai, ka jing nang pen rehem. Ka jing nang pen shat bor ka baki ong da ka Khasi. Ka ne ka wan no kupa. Bat ule kam no, ule ya kata ka ketin ka ba im. Skap hai kini ke kintin. U Jisu haba u dwai hau kupa. Bagi senran ki jang ukin yo ya ka jing pen kentang bor u dwai kum ne. Gospel Yohanes lenong kat yo, de khot kat san hado kat yo pi yo ini ki kintin. Ngam kerpat ba men sim no ya ki na ka pertai. Henry ngada kerpat ba men risendong ya ki na ubamman. Kumbang ngam dei na ka pertai. Kiro kem dei sho na ka pertai. To pen kentang ya ki salade. Da kata ka jing Shisha ka balong ka ketin jong ne. Skap se Jisu lata batailot ba ka Bible. Pim don kam banda arta tin na ni banda le antat. Dan res ngap aja ni. Ukpau pen kentang salade da ka ketin. Ngaman la ka step. Anda habang alasyong pada sa office. Ngeladep ka quiet time, ngeladep ka devotional, ngeladep lot barakhat, ngelawat pa sa office. Ngeladep sumdep slek, ngeladep bam breakfast masyong to. Bat ka baning kong adwai. Ngai ngo ikani kasngi. Ka ba may mala ay thamma yang. Pen kentang yang. Da ka ketin ka hok ka jang me. Babaro ka bangangan de la persat an sim no man sim ko. Bat kan long. Ya ka buram ka jang me. Namar men job men sim. Da baro ka bangan le kani kasngi. Amen. Kanu ka bangangan le. Kadai mar ngapan ka jing pen kentang. Bat kawan ka jing pen kentang, da ka ketin ka ba im ka jong blay. Kani ka jing pen kentang. Ka balong, da ka jing Shisha ka ketin ublay. Ka tau ya ka jing im, ka ba sya hikay, being teachable. Bat ka ba pendem ban kongo, humble to obey. Ya ka mon ka ba janay ka jong ublay, the perfect will of God. Balay ngali ong ka mon ka ba janay. Namar ublay, anda habuli kendo ikon tamsning. Ting kidan ki khon tam sneng. Ki khon ki ba le ba start le ba nang. Ti ublay open up na ka banda jong ki artali ki mon. Ka wedi ka mon ka ba janai. Ka bong em. Atip ka ba khamha pi wat balai. Tingila da nginge ka tala biang. Ndai dan bi ong tre ati ngakwa be dong ni. Ngam tre ya tho ini no tang dong ni be. Ti ja kam no. Ba khado ublay pe suwan la ni khna. Dongan ai tang ba menta kam dei shu kam man ka bajanai perfect will kani kala dei kam man ka bashu ai permissive will
ma ba pi ki kon Israel ki emapo ka jing sensar ka jong oblay nakapor upa ki nong bisar upa ka Deborah upa yo Ehud upa yo Barak upa yo Gideon upa yo Samson upa ki babun ha ba do upa what you Samuel ru and kan do po Samuel ki ang ngi kwa sim ki mit ki don sim ki Egypt ki don sim ha ki nong kanan ki don sim ki nong Jebu ki don sim ngi kwa sim ngi kwa ying sim ngi kwa ban long menteri ngi kwa ublay om to ki Samuel pensle mar kala yakwa ai kan ya yo bat kita ja ta Shisha mar ka sin bin kong ki yo du gang yam ning kong sol o pelong ki khon jang ki bakin mare aswa jo pun kala marau sendan pa pin long menteri pun kala kan pelong so di marau kata ka de ka jing jang ka jing ka ba klem sha hikai hau blai pi aba pi nangi ban pendem man ko ngo hakamon ka bajanai ka jong blai don ka bapla tang ban yo kata kamon ka bajanai ka jong blai pi dei ban tip ya kata ka bajanai ka badan hakane ka tin ka ba im ka jong hang ne don jing janai sabar jong ka ne don jing janai tin rei pat ba pi pin snok tho ba pin kongo pi don kam yo man sim khoi bon rong po jong pi ba ya kata ka ba blai u ong man ta ling ba ka tin ka jong u pi kongo sendan ndei ba pi balan oh kong nu ni kedekot na bau blay it kata ol ong lupa dak na ba ta kam dan kam tan dan ki babatay ta batay balan basta ti kating ka jong ublay kajing ma kalong ba ngam man ka por nga kan ti por man sudah past theology ndang play ka bible nga syam ye ka jing start ka badai jong ka theology Ba't ka pendon kam na kata, oh, buya tap met ta palagut. Jangan sa kametro. O subang, magandang theology jing start prayer. Prayer, so yahap. So yahap. Mda palatan. Nda ko kasi ang nomta. Ka theology ka ang dokum ni. Uy ni pero ang bakam day yun ni. Manda pet, di mo siya makuha. Tengok macam apa mereka ni orang hot. Tengok beli kecil juga orang tengok tu dia jungki beriu tu mah. Oh, tu memot kumno, orang amot tek makat ho. Orang orang akan mot kumno tek kum tu kum makat ho, ngam jendel ho eka kum tu. Orang ngam dai beriu ban kelaktin. Ni ukun ngam dai beriu ban tok, ni ukun jung beriu bangan kelai kelaktin ke jonga. Isaya. Isaya ni. Te hang ta kay mga sa paypam ba plan ban tip at ban sngo tu ka tien ka ba im ka jong oblay de ban long ki ba sha hikay da ka jing sngo rit ha ka mon ka jong ne um se ma ko uni ba hikay bar ka sngi ba pisha score you dead on target all of the time pio bet ya ka ba day baladan ka por na yo sngo ka jing hikay sumpang ba to try ngani ngan skrbet ya ka ni sande dan kam tu dia me tanya nga, hoy tanya me, ilok, sting, Hindi ka subang hari yolot baru hoy ka dok met, hindi ka dok song bet itu armalabi ka tu, nda ay ti gibriu ban tap met ta ka portrait, tama ka jaka ban sha tap met ha gibriu, sha tap man ka kli how man simo ko don kap, oh ta, balay, namar ka tu kaya habat kajeli jung kajing em jonga. Li ai si kiway kiyo da ka babakla bat kam day ka jing tumu ka jong mun sim ko na ka banta jong ki kado man tay kani ka bangang hikay kaday tik tang no don bon ke ki mga nangla banang ai pi rem long man ai mar kam day na ka banta jong baro amen ngin hon ni kata ti namar kata kumno ka namar kata pastor lam kumno kumta mangandop yo lem na ka banta jong what you man sim ko pani ka jing pen baptist jong nlepli ka tin jong blay ka don meaning kada rung hijuluk, kada pehibor, kada snyam hingang. Amen. Tikini gidi ki ba pipin yo. Kaya man kasi ka jing im ka jong pi namar ka day ka ba wan na ka tmei ku pa. Bat kan long na ka benta jong pi ka day ka mon ka ba janai ka jong uya pi. Ba pipin koch ka long renyeng ka ba kan jaman sing ba tang hau. Anda nangta
Ni day ban minot ban wat ya ka jing shisha bat ya ka jing tmu ublay ka ba puson benya ya ka ktin ka ba im ka jong o. Tang ma man ka por ba pile kumta pen bot ban pen hun ya kun rat da ka ba kongo bat ka ba im hok ha ka jing sngorit bat ka jing reu blay ka ban ai lut ka buram tang ya o. Mdai ya la de tang ya o. Tino marta ngim wat chu ya ka jing tap met ki breu. Ngi wat ya ka jing biat from nyukwa. Amen. Andang ngi poi hado ni po cha ka jing long jing im ka ba kan sim. Ngi nam la shu ban mudur kumno bangi lach suk na ki jing kerni te. Na ki jing mlen ki basniu. Ban ka jing erang ka barim. Handrai barok ka kdo badai uman sebo play o basandur thma yangi suki pasuki but man la ka clip mat tat hado bang ngim bang show ya ka jing pantame badi ka jing pinchoy so tu krai ni don ka jing brai jong uman sebo ko ki ba kam bang bat kam snyam ban ya ka jong ka perthai sam khat riu khat we ka ong kom no men kdo yanga ya ka lenti ka balam sha ka jing im me pendap yang da ka jinkmen ha ka jing don ringkat jang me bat nga yo diang ye ki jing snob ha junom ka kti ka mon jang me nga yo snob si sien ya ka we ki jing kren ka ba trei ba po ka don ku janga bat abang kliu men sim khoi wang ka dei fi ni be e ki babun ki e ki ka perthaina marba ni sutanan senama ka ba bes Jingbam ka ba best, sightseeing ka ba best, karyam ka bet ka ba best, karukom kapsnyo ka ba best, ha? Itu iba best, ngiwat be ka ba best. Dengan ong ya pi ka best ka plop andala yo ya ka beneng. Namar habneng palatan best des. Namar katu ka Bible mentan katu ka benta juk Sam kabakat num tu kesam kat riu ngong ne kat riu kat riu ngong ba men kedau yang ngai ka lenti ka ban lam ska jing im okey me pendap yang da ka jinkmen ha ka jing don rekat ka jong me in your present but nga yo yang I receive ye ki jing snob ha junam eternal pleasures ha ka kti ka mon jong me u jisu tip te kan ni man tau jisu don hey ha beneng udah nak hak bentak you juga beneng. Hey te, selong nak hati. Apa beneng? Ha? Hakakti kamon ublay. Kadang kejakah beneng kepada kakti kamon kajang ublay. Hang ta jing snob hajiu nom. Barok ki pleasures, barok ki jing snobang ki bangi ngiwat hang ni. Kim ya long kim ya syo tang kendiat ru. Bad kata kajing kimen ka bangi sayo kakti kamon kajang kupa jangi. Wat ka jing bang jong ka shong kha shong mam ka jing bang jong ka jing yo ki batmai ki ba dondor ki ba remdor ka ne ka prothai ki pat long ki ba don hak ta kakti ka mon ka ba ap yang ya pi amen wat terwade ya la ka mensim ka jong pi biyo fido no kita ki ba pala ki ba don kakti ka mon ko pa amen endang ya la yo ya ka ba bahatam bat ka ba janai tam nau blay hatu ngin nang kwa shu mu ki balong tang sipor bat ki bam don jing hon satyangam tharai piwat ya ka ba best tam bat ka ni ka ba best tam kandang wan the best is yet to come wan la dei ban kut no ka jing im jong pi sebab pi pin hiar man siam khat do pinong we fitebam kakerteng ka jong ublay ka jing pinhiar man sim jing ring man sim pinhiar man sim jangi kai kakerteng ka jong ublay hakakten Hebrew Yahweh kadang hangi we pi we te hakata ka klip matro kajing persat men sim ka jong pi kajing ring men sim ka jong pi kadai ka kerteng ka jong ublay nama hao piolot kajing kala ka bamut ka banela ngila ong na do ne ka ba shisha andre mentang in advance poisa ka master course ken master in science and arts or in commerce stagnata kai kata
ka jingkla ka bamot ka badonnya ki jing faida ki ba phala penyo tang ma ka ni ka tayo banwan nginya tuai